Menteri ketenat kakot kakya kejela uba AL Hack ha kesini palai jong katayo ula play pat ba ya ka blood bank ha civil hospital nongpo kabala saateng mentala bon snem. Bat la kemi lenti baleng ba kani kajaka ken show snam kani ka hospital sarkar kanangla ban ai kajing syakri ka ba khamba syakipat nong shok shnong jong ka distrik Ribhoi ha ka pang shitom bat kilat ai jing sumar. Menteri ketenat kakot kakya ula play na kajaka ken show snam ha kajing dan rangkat MLA ke nongpo MLA ke Mauhati, MLA ke Sning, ke MDC ke Ribhoi, ke Deputy Commissioner ke Distrik Ribhoi kong RM Kurba, Dr. M Mauri dari DMHO ke Distrik Ribhoi, Dr. PN Khan Medical Superintendent ke Civil Hospital bat kiwe-kiwe. Kani kajaka ken show snam kadai ke belas ateng ban play la bon snem. Henrai deh ke snam arah zarkat kendai belas sedang ban penteri kamyaka da kajing penlong ya ki program ken show snam. Habakran nega jingalang uba AL Hack ula ai ke jingaro halo ke jing syakri baklem chong thaj jogi doktor kinos barwat kinong trei jong kene jaka sumar habaong ba ka jingla ban piano kene jaka ken show snam kanang wanra shu ke jing mentoi ki pat nong shong shnong jong ke distrik. Menteri ula kentui kinong shong shnong bat kinong nikmat ke distrik baken dong ki bakloi ban let no senyang ke snam syakane ke jaka kanang bakan la ban penbiang ya ke jing syakri yo pat ba. Bat ngisno komen sibun ba kani ka blood bank ka bang dia nong po ru la ban yo ai kani ka license na ka banta sans nem ka bana enforce na du ujun chipol tri ujun arajar khat handai ba ka ban kut du handai tri ujun arajar at usau bat ngi scam ba ka jing don jong kani ka blood bank hang ni kan long jing syakri ya ki pat ba ki babun ki nongpang ki badon hapo jong ka family boy borok tui ban pelong ya ka de ka blood bank Jika dia ke blood bank, ngimko belong ke blood blind. Lalu if ko belong jika dia ke blood bank, I don't want to be make a blood blind. Mo, jika banding kong benomlong ke blood blind, ngidon kam jingelang basdang naki MLA jongi, ki MDC jongi, kumno ben pendap jika dia ke blood bank. Jika dia jing trace tong ke jongpi, ba ai ke ke blood bank, belong ke jing gerku, nak ta babon ba ki pai ba, jong ki dong snong jong ke district. But kam tam lelai kan ong pi ba kene ka don hapo ka main national highway kam da de ban ong ai service tang dam tai district da don kano ka accident yung break ban asya ong dong perthairu tumlong ban ang tong ban ai tang break ban da district ta ru habi ai be ke jing sakri da ka banta ban pen em yang mesim jonore jongno kadi jing sakri ka ba mangi barok gi trai dengan nget lingba jing trai hitam jong ni ki honorable MLA jongi ki honorable MDC jongi ki dongelam jongi baro bagan ni ka blood bank dap baro daga jing don kam bagan ai jing gerku ki wepat